Kajing roi balai sepak kena pusan ke dantang kajing roi pertamai. Bagi kena kajing roi ingin dia roi tengah dekat ke peningkong ke paar bad pesan lembak ke koros. Kajing roi balai sepak kena pusan. Don lot karji superior. Ini penting untuk kajing roi ke babun, kajing roi balai sepak kena pun riu, balai sepak nyusahan ke berim, ngintur nginom siap tiang, usiam usap rang, balai sepak kena pun riu, balai sepak nyusahan ke berim. Bye.
Nyeroy sekejeng roy ba lai sepak andrupuwe, lai sepak andrupuar berim. Kejeng roy ba lai sepak andrupuwe, ba lai sepak andrupuar berim. Kung kawa ba
kene galong ka jingkarpan kitrai jong ni kali ML not san Q lai san wei san kene kali jong pi ka penwet haka jaka ka bom de ban yeng bat usabi udon hang ne rengkat ban nge kitrai jong kene kali ML not san Q lai san wei san PE usabi udan hang ne ban ngi tengkerpan pin sabha ban sim no ban pin gen ria ya kene kali Reverend Moderator hagene ka jing syakri hagene ka janmet kumtung layo ya ka jing ruwai pan remen sim na ka jing seng samla balang nongse ban pulis dang mat duwai de Reverend N Lamba kat bai dang lumi ka jing engo ngin yo ya ka kwaya na ka jing seng samla balang jongsha ban na ka jing seng samla balang nongsam ka subject jong ka balang rapan bet kalong ka jingat ka banak scam ha ka partai jong ki jingkala bat ban krani ka subject dari Reverend HK Nongsam bat adin kita ngin yo ya ka jing kublai kaliang na ka sinat daw moderator bat na kaliang kabalang Reverend Moderator kini gilong di program ha kini ka jing seng ka bamenta Kene kalong ka mit ka bakhadu ka bangin khaliap no na ka benta ka jing seng sinot jongi kum ka khasi jantia Presbyterian Sinod Pedang ka baneng kong ha kene ka balang hang ne neng ka jong news nem ar hajar ar busan sasisin ka pediang ya pi baro ki para bangai bai jauh turai ngin yar wai ka jing wai ka basan spa nyau pulai ka jing wai ka basan spa nyau pulai uturai ulong usim yang ngin yar riwai lang ban yarro ya u ka mensim kalabang penjam kaktin penkrau ya u unong penim daka bangu haden kenika jingruai nasngau bha ban khat ya Reverend N Lamba in yalam maka papule na kakten ka jong blai bat in bu haka jingruai in
Teha kani kapor haswai kaban duai kan pensengau katu kat ni kibenta naga ketin ke jong play. Kabangila ban sem naga kitab Mika kelonong kaban riu kat khot kaban lai ter nang ta nakarum kelonong kabasau kat khot kabanakong ter barkumcu naka baar ki korin kelonong kabakat lai kat khot kabasan bat kaban riu keketin ka jong blai ka ong kum ni api ki briu chonga to kan mau ti ya ka ai ka bau polak usim ki mawap ulathu bat kumnu balam khun biar ulapai ketin hau to kan mau nadu sitem hadu kilkal ba pen tip ya ka jingle hok chong utrai dai ngan wan hakmat utrai bat bangan wan dem hakmat ublei ba hakli kan wan hakmat chong u dai ke jing ai ngu thang dai ki masi ki ba sisnem utrai un sngo haki hajar ki lang brat sinrang lani haki sipau hajar ki wa ompnyang kan ai yo balakhan ning kong chonga namar ka jing palat chonga yo so kamet chonga namar ka pop chonga ula pen i hame ko briu ka ai ka babha utrai uat ayu nabi henrei tang ban le hok bat ban i ye ka jing isnai bat ban ya le rit hau blei chong mi ayu tiengin ong bau Abraham ukpa chongi kat ba kum kado ulasem namalada lapen kesan yo Abraham nai ke jingle udon dau ya kaban pen sngau sarong hendrei om hakmat ublei namar kumno kata ka jing tho ka ong wa Abraham ti ulanget hau blei bat ya kata la nyeu ka hok hau yalade hi to yet phi la phi long ne em ha ka jinget yalade hi to prang phi ha to phim i tho yalade bau Jesu Christ udon happy lemda phi long ki bala ken tai no henrei nga kermen ba phin tip ba ngim long ki bala ken tai no ublei un ker khu je gini kitin ki balangi pen sngo kene kapor ini ada wai ublei bau kpa chongi ubah habneng melong ma me ublei ubah krau ublei ubah don bor utraiกับเน่งบรรทายกับขันเดวเมลองมาเมวเบลย์บ่อมดอนอุบกรมมาเมหับเน่งบรรขันเดวเมลองมาเมวเบลย์อุบกะจิงเอไปกะจิงอิสเนยกะจงแม่กะดับเพียงยะกะจิงเอ็มจองอีเมลองมาเมวเบลย์อุบงีเดยบันโยยะกะจิงโรนางอีกิโคนกิบลาซิลสปากะจงแม่เมลองมาเมวเบลย์อุบงีวันบันเดมหักมัดจงแม่กูกันราดya ka ban teiru ya kini ka duan chong ka jing sakri ka jing mani ya ka kerteng ka ba khoi ban ka ba kraupor ka chong me melong tang ba meu blai u ba om don u ba kum ba me ko kan rat ya ka bangi ai wat ya ka khmat chong me ha ka nu ka por ka bangi don kam namar ba melong u blai u ba ngau yang i trai namar ka tangi wana khmat chong me ha ka ni ka por da ka ba pen pau ya ka jing ngau ngu ya me ba me melong u blai u ba dap da ka jing e ba da ka jing snai ba ka ta ka jing snai ka chong me kam sem la pam du yang i rei ki thamai man ka step ka ba kraw ka jing e ne ka chong me trai namar ka tangi ai ngu ya me namar ba melong ma me u blai u bom sem la ai nong ka ba kum ki pop ka jing pom man ka chong i melong ma me u blai ba ka jing e ka chong me kan ku trai ka da piang ya ka jing em chong i kum ne ka mangi long
Trai nama kata ngi pen pau ka jing sngongu ya me hak ba kum ka ni ka por hak ba ngi lum lang kum ne ko kan rat ban don hak ni ka jing ka ba kentang jong me ban syakri ban ya ro ya ka jing krau ka jong me ngi dua ya ka jing lam ka jong me kan ku trai ya la ka chong ka sinot ka jong me na ka manta ka jing ya lenti ka jong ka kan ku trai hak ni ki sngi ki snam ki bala lai no rangi pen pau ka jing sngongu ya ka jing don kat lem jong me ba ka ni kan ku trai ka long ka chen sin jam kabanen kong jong kane ka bangka sinot ka jongi ken kutrai ngi tuai nama ka tai ka ching lam ka start ka jomem nang ni sakmat ha ka bengin nang ya lenti ha ka ching ya lenti ka jongi ken kutrai daga ba men ya lam ken kutrai la ka chong ke sinot rengkat da kinong kristian ba tre ka kam jomem ba men thung ha ki ka tan ra chong ka ching long riu plei ka ba hok ka ba khot ka ba shisha khnang ba kila ken kutrai ban ya lam ya la ka chong ka sinot ha lenti ka hok ka jomem me long ma me uplai ubay khmi e la ka chong ka khet ka ching snai ka jame ya la ka chong ka sinot ka me mala seng ken ko try ka ni ka chaka na ka ban ta ban long ken ko try ban pan kraw ya ka hima ka ba khot ka jame ba ki breu ken tep ba ken yo i ken ko try ba me long uplai ba kraw uplai uran bol baro to nang ya lam kan ku tra nama kata da ka bor ka jong men sima khu jong me ya ki nong ya lam ka jong i ku kan rat ba pen yo ha ki ka jing start ka jing champang ya ka bor per khat ka bor per dan ba men te song ya ki kan ku tra da ka jing long ka wei khnang man pen kraw ya ka brom jong me hasla jong ni per thai to nang ya ker khu kan ku tra jisu na do ki palang ki district ki presbytery ber ki snot ya ka ban nang ya saprang kan ku tra ha ka ni ka ri ka ba e jong i ban pan kraw ba me melong ublay ubatang ba me hi hap neng ba kendau is nay ka ban don kat lem kan ku trai ya la ka chong ka balang ka chong me ka bala seng ni ka chaka na ka ban ta ba nyai pan kraw ya ka kerteng chame kerpang ya ni ka balang ha umlangka ngi dwai ba men is nay ba nay don kat lem ko kan ran no do kinang sharai kit khot chong ka balang hi bar ka wei ba kinang ya sa phang kan ku trai na ka ban ta ban kan tiu ya ka brom ka ching kraw chame ba kin pri ku nyo tip ba kin yo i ba melong ublay ba kraw dan bor baro ngi dwai ru ha gane ka por ku kan ran ya ka ban is nay ban don kat lem baru syakri jome uban jeng ha gane ka por na ka ban kren ya gane ka sop check ka chong ka balang ka balang pen kre ngi dwai kan ku try ya ka ban don kat lem balo chong syakri ban kren ya gane ka sop check ku kan ran ba ka long sisa kan ku try ka bari por ya ka jing em chong i kum ki banget bangin bat scam kan ku try ya la ka chong ka jing hap deng chong ni ka per thai ka badap le sibon ka jing le chong ka jing em re ha bangin ngapat ngau ya ka tien ka chong me ni ka por kan long sisa ka bor ya ka jing em chong i to nang ya don kat lem ku kan rat ya ka jing syakri padang sa ka ni ka por ni shania ha ka jing lam ka start ka chong me ni dua ya kini baro ha ka kerteng chome chi sungi pan amen. Hakan ni kapor ngin yo na ban lum ya ki jing aingu bat kat badang lum ya ki jing aingu ki dan at li ki kuaya ka kuaya jong ka jing sang samla jong ka balang jong ksha bat ka kuaya jong ka jing sang samla jong ka balang nong sam kinde ki at li ki kuaya pin ya wan iwei haden iwei ban ai ya ka jing ruai ka jong pi dengan kerpat yakin nong lum jing aingu pin sengau bha ban ya lum nom
Trai Giêsu ông là đã kịp rêu cho ngài khi bà là con ta cá kiệt tên cho ngài.
ki jing ruai ki ba ngau tenat bat ki ba ngau hun ki ba baro atli na pi ki kuayar pila ai na ka benta jongi kum ki pai lang ki jong blai ku blai un kurku na ka benta jong pi yai pendon buram yau lang ba ki jing ruai ki jong pi na ka por sia ka por pan pen kentang ya kini ki jing ai ngu as ngau ba ban khot ya i temen bersan ar kamu jai in ngau ba ban ban chani sik Don't you do it? Oh, but one more. Sorry. Don't you I know igini kijing ai kijung show play. Kajingo bat kapuram baro ngi ai shame ablay. Ubalong katanrai jong kajing kerku bat kajing ai babha baro ha kajing im kajung i we pi we. Ngi ai ngu yame ablay. Bangila ban syakri yame. Lengba ki jing ai ki jomai ngi bangila pat ban wanra ikini ki jing ai de kamen sem jong ka jing sngongu e yome ablay nak benta ka jing baha ka joma ngi duai ablay bamen bo ka kti jong ka jing kerku men pediang ikini ki jing ai ki baret ki jong i ka kam ki jong ma ablay bamen kerku yaki bahang no bakas sinat kan pendan kam yaki naka benta ka kam ke joma kan manroy kerhai kerkuru ablay ko way pakaway ke senriati ke balano shaw ni ke jing aingu bakin dap kin man kerhai ki e baro met bat mensiam ya rab ru yengi ablay bangin nang ban ai shama ya ka donot ke jongi ya ke jing em ke jongi naka bentaban syakri ma hakani ka perthai sashi phang por ablay ngidwai bamen kerku ya ka kubor ke bangin sayok sngaw lengba usyakri jongma pendai kini ka kubor ka bakordor tribe e hakajingim kajungi way pi way ka bayot sngaw kani ka por lengba jong kini ki kubor ba pen ai lengba ka media ro bakin yo ka jaka ka donot ka jongi ablay bangila ban em ka jingim ka bas kem ka jingait ka jongi hakani ka perthai jong ka jingkala sashi sen ablay ngidwai bamen priangi ke jing syakri ke jong ibaro kum ke jing aingu thang haka khet ke jing isnai ke joma sngau ablay ke jing kerku twai ke jong priang ke jing ngo ke jong nabaka kerteng ke badon bor ke jong trai jong Yesus Kristus mentahi bad halakrta amen. Ngin ya poin no syaka subjek ka baka balang kala penbet ka subjek kalong ka jingat ka bana skam hapdeng ka pertai jong ki jingkala na kaliang jong ka balang kala syania hai Reverend HK Nong Sam
Ibalong ru moderator elek jongka KJP Sinod Pedang. Ba inkren ya kaneka subjek kabakrau. Ni pediang ya pi pastor. Pastor nong besap ide pastor in charge jongka Laumei district idon haka Shillong sebngi presbytery udaihi ujongka KJP Sinod Pedang. Ublei unkurku ya pi pastor hakaba pinla ya kaban ai hangi ya kaneka kubor lang bajong kaneka subjek kaban penhun kaban penkemen nak benta jong ilang baro te hakaneka por swaban ya sneu ya kaneka subjek nginyar wai kajing ruai kaba news lai pundiu try pa menta ki jing gerku ban pen kendu ngi bapop jing jong me hangi tubu bahapop ngin om yai ngom pen smart yang ngi bayai leng ba kari klau ngin yar wai baro art likit kan Reverend Moderator I balong kumu moderator jongi bat hagaju kaporu I balong kumu hemmen jonga hagajing yadai hagajing ya jong kipor nakaway kapor syakaway pat kapor nga ay kublay shubon yapi Komu moderator ubala pediang sengau bahaya nga bat ya kabapila pen itu itauru hakmat jong upai lang jong ublay ngamdon chu da kumway pat bangan pen itu yalade tangkaway kalong ba ngaday utray jong kanega presbytery kabapediang ya kanega sinat bat nga dairu utray jong kanega sinat kajongi nga ay kublay ki pastor ki bayet ki jongi
ki balalong kum ki hemen bat don ru shibon ki balong kum ki para jonga kat ni kidang yadon hakane ga mit ka pamenta bat ngangait ba baro na pedeng jongi kum ki pastor jong ka sinat ngidang yadon hadu menta kane ga jan mit kaba kentup langru ya ki pastor ya ki nong mi kmat ki madin ki wairu ki sinat ki jongi hapo jong ka general assembly ngidai ki pastor ki ba ngi pendap ya ka kten bat ngi pendap ya ka an ya ka kanun ka bau terayu lebu peteng halaka jong ka balang ki temen basan ke ba ki jongi ki balong kum ki kpa jongi ha ki balang hau puat jong ka sinat pidai ki kpa ki bajan ki kpa ki baklain ban psa ban ptea ban pendam yala ki jong ki khon ki kti ha ka balang ha ka jing psa ka ba kenjam sem rengkat lembat ni ya phi kum ki kmi kum ki kpa phi long om tang ki khli jong ka yeng bat kalong yeng kalong sem ka jong phi hen rei phi dei ki nong kit kam jong ka seng balang ka barit tam bat ka ba krau tam hang ne ha ka sala prathai phi dei ki nong shem ka jing kit khli ya ka shong suk ya ka shong sain om tang hala ka jong ka lempung hen rei ha ka jing ya dei bat ki wei ru kum jo ki kme ki kpa ki ba ye phi dei ma phi ki nong shem ya ka jing kit khli kum ba u blai u la tan rong bat phi dei ma phi ru ki ba mat ya ka sngi ka ba jrong bat ya ka snam ka balungkot haba phi pendelun ya la ki jong ki kam ki jong pi ha ki long yeng ha ki long sam bat ngatep baki kmi ki kpa khambun sen na ka benta ki khon kim kwa bandon tang arteli ki kti henrei ki kwa bandon sautli Phikwa bandon sautli kikti ban penbet ban penmiang namar baki khon ki baye ki hla shakadiang bat shakaman phi ki khon kan thai bat chinrang ki balong ru ki basan bat ki balong ru ki baret haka jingyaj lenti jong karta ka jong phi to kane kade ka jing penmana ka bakrki te ka kali ka ml 0 san e d te sau san nyewi wei bat ka pi riu nyeu lai pra bat ka w lai wei san i wei kine ki penwet ya ka jaka ka ba ki dei ban ya pen ken ria no mentahi phi ki khon ki ba ye ki jonge wat la ka don ka por ya ka ba ma phi sai la ya ka ei ka bai mai pa i ai ka jing sneng ka jing krau henrei phi dai pat ki nong perthu bot ki bastat ha ka long yeng ha ka long sam karmen ru bangi don la ka jong ka dor ha ka ne ka slap perthai ya ka bau blai u la tan rong ya ka jing em jong i wei pai wei ha ka ne ka jan met ka bamenta ki umat jong ka jing kemen ki don ringkat lembat nga
Habangawan rung siya kanega yeng kabakentang ka jong ublay. Hakabangayo iyaw pait lang jong ublay. Ubadang yalum hakanega jeseng kabakhatdu. Lakalong hakanega jaka jong kanega yeng mane. Lakalong syati syapo jong ka yeng mane. Lakalong ru syabar ya kanega yeng mane. Kermenskam bawatlah kajaka kambiang na kabenta jong pi. Namar kalong kajaka kabekhem pilahaban suyang ru. Kermenskam bagane kapor kan long kapor kabakentang. Bat kan long kapor kabangin yo ya kakubor kabakrau. Nakane kaktin kabakhoy kajong ublay. Ngai kublay lang yangi baro akan janmen. Lakalong yaw pait lang nagasinat. Lakalong yaw pait lang nakiwairu kisinat kijongi. Ngangay bat ngada tepro bapidang yadon shibon nagan janmen. Yapi ki parabangay bayay nakiwairu kikenhon malang. Ngai kublay lang yapi baro hakakerteng kabatiang tam kajong utray jonge u Jesu Kristus. Ki para bangaj bayej baro kajing kublay kabakhatdo kalej siya kabalang umlingka kabalang kabala ibet ya kaban penyeng yang kanega janmet. Bansyanya ia kanega subjek kabakrau. Ya kabakabalang kalabu hakmat jong kasinat. Bat ya kabakasinat do kalamenjur. Ya kanega subjek kabakrau jong kabalang umlingka. Kublay shibon ya kum kabalang nado i pastor kitemen basan. Kirang ba balang kikmi kikpa kikon kikti kibasan bat kibaret ublay unang kerku yubi lengba kanega sinat penang yayo bor shu ya kabor kabatmai hakajingyat lenti kajongpi kanega subjek kanega met kombalapan sngaw dai secretary jonge kombalapan sngaw daw moderator jongi ka subjek kalong ka jingaj kabanes kam hapdeng ka pertai jong ki jingkela nganem ong ko para bengaj katno ka jingkrau jong kana ka subjek ka jingaj kabanes kam hapdeng kapertai jong kijingkela ngamtep kat nongot kidkhot jong kabalang umlingka kendon ringkat bat ngi hakane kemet kiba philayabo yakane ka subjek kabakrau hakajing perkat kajonga banyak nok tiringkat bat ngi kumu pait lang jong ublay bangin ya pait ya ka kum bakalong ko kidkhot jong kabalang umlingka bat baro kumu pait lang jong ublay ngan ya tuok ya pi hakane ka janmet lai benai ngampat penkre ya kanega subjek tang bangan suat ya kadau balai bakabalang umlingka kabu ya kanega subjek lai benai kasimpor ya kila ban ong tei pastor basmat perkhat ba shisha ta
balang bangangan wat ya kadau balai baka balang lingka kabu ya kana ka subjek ngas ngau ya ublai bah ka bakado ngayo ya kadau bat ngangai bakata kadau ka bangayo kan ya beng bat pi kum ka balang ya ka bangan ya thu ya pi hakane ka jan met kajingai kabanes kam hapdeng kapertai jongki jingkela balai ko balang lingka pibu ya kane ka subjek habang alawat ngalasyam kadau kalong baka balang lingka kaladai kawai na kibalang kibarsleme hapo jong kane katany ngala banong kabalang lingka kadai kameirat hapo jong kane katany kabayar kawai na pedeng ki meirat ki bala temen kabayang hapo jong kane ka khwan kabayar hadukan ne kane But day na kata-kadau bakalalong kum ka kemirat na kabenta jong kilong din ngas ngau day badai na kata-kadau bakabu ya kane ka subjek kadau kalang baka balang lingka kalamat ya ki jingkela ki bakrau hakine kispa snam jong ka jingyai lenti ke jongka ngitip baro katkom tiei ibala penkre ada kabalang kabakila ai na kabenta jonge kabalang lingka kan sarakhe ya ke jingdap sispa san pausnam kaladai kameirat hakane katany kabakila khot katany jong ka jingkela totem bakane katany kabayeng ro kasinot pedeng ka jongi menta kadai katany ka khwain ba ka khlau ba bat kadai ru kalhu jong kisnayap ki bakrau bat phioi ngidon menta haka jingkela katno tli kikerteng kila kela hakane katany bakane ka sinot bat kabalang lingka kayang kakerteng kabaningkong jong kane katany ba kabakrau kadai ka sulong hadin kawan ka silong hadin kawan ka Yehudo hadin kawan ka Silong ngamtip kane ka kerteng kabom dadon mining ba kane ene em hakarta jongi kane kabalang kayeng hakabakom kata kajaka Bada habon teli ki jingkela ka jingyat lenti jongka kalas ngaudai banbu ya kana ka subjek yo bamangi kum ki longdin ngin sulong tangkum ka puriskam lada kabalang kambu ya kana ka benta hapo jong kana ka met bat nga ay kublay sibon ya kabalang lingka kabalong kaban sarake katatli kisnam makajingyay lenti jongka ngadas ngau kemen ngadas ngau ngo ya kane kabalong ngakaju kapor kum kabalang kemi ka presbiteri ka jongi
ngalayo ya kalat ya kaba ngan ai ya ka jingger khu ka jingger do ya kabalang lingka kaba ladon ya ka skul kabala kenjo shispa san pausnam daina kata kadau bapi kabalang pibu ya kana ka subjek kabakrau hadu kata ko balang lingka ya kabapidon hakane ka shinong lingka ki balang ki babun ki basdang na kilum ki basdang na kimau Henry kane ka balang kasdang na kami na gane ka balang. Lengka. Kane kakerteng. Kane kaum ngangej baro piatip. Nganem batay ka kamot kumno balay ba kane ka sinong kayo karteng bat balay ba kane ka balang kayo karteng henday ngan suong tanggaway lingka kaday ka kabadon lakador kaday ka kabadon lakanyam kata kaday ka lingka ya kabamapi kabalang piyo ya kakertang kabayang hadu kinagisngi kita kidai ki ki bakrau ha kanegari jongai sahadin san snam riu snam ngin sayo ya kasinot syashiliang nakato kajaka kabang yadon mene ngin sayo syatay kabangiong katan siliang tang batutip piru syane pidai katan siliang mdai tang mengi pin siliang yangi bapidon nang ne nda pilawan nang tai pin siliang sa sine nyen sayo ya kasinot siya katay kajaka bat siya katay ro watla kanlong agaway kabalang henray hangtaru kum ka lingka kadon kaway ka kabadon lagador bat kata kabagikot ka koy kine kidai, kibadon, lagador, ya kita, kibriu, kibalaklat, nakanegas laperdai, kibombet, kibombeng, hakajing jongki, hakabiyadai batlau jong ublai. Kine kin penyolat, ya kibakum kita kibriu, bakin yo banyu ujat, hadwar jong ublai. Ko balang lingka hakabakom kata kaum harut jong kata kaum lawan si ya kalama jong ka gospel harut jong kata kaum ka gospel kalawan si ya kalama bat kata kalama kabala jandap sisa pa san paus nam karta Daina kata-kadau, pibo ya kana ka subjek menta kamit. Namar baka balang, kaladay ka way, napdang kibalang, kibala herta, kiban ri, kiban kedup, ya ka jingay, kat hadu kana ka por, kumbangilong menta. Karmen skam, mapi kabalang, pilas ngauto, ya kata-kador. Kamot ayo lingka bat balay balasi ya kalama jong ka gospel hapo jong ka nega juga kane ka subjek ka banginya keren menta kamit kadai ka subjek kaba ngan syem bakalong ka subjek ka bakraw
Bandadai haki kenja sport, bandadai haki kenja yale kai football, ngila ban ong bagane ka subjek kadai ka hat-trick na ka benta jonga. Hat-trick na ka benta jonga. Lightly ki don ki bakrau. Badya kane ka subjek la kalong kumno ngan syem bakade ka subjek kabangila abanong kalalong kompleks ya kajengem jongi bathin yoi hangne kidon kikenten kibakrau hadu kata kawai ka kenten kadai ka jingat kawai ka kenten kadai ka pertai bat kawai ka kenten kadai ka jingkela dangdon ki kenten ki bakham krau ye gine dangdon nem ki kenten ki bakham krau ye gine kawai kadai ka jingat kawai kadai ka pertai bat kawai kadai ka jingkela pidang don ka kiwai ki kentian lada pidang don ngan sa ai nombor phone saya phone lem yang kine ki kenten kidai ki kenten ki barat ba hakasla pertai bat kine ki kenten baro lai tli kidai ki kenten kom ki nong song shnong ki bala rim tam hakane kasla pertai hakane ka yan ba kabangem kine menta baro lai tli kila song shnong hakane kanget kabapelun kila palat menta nriu hajar senam lapalat yakan reu hajar senam kat kom ka jingat jonge kom ki khon ki jong ublai menno la thau ya ka perthai katno kaladap menta haden bala thau ya ka perthai ladon ru ka peredan badai ha peredan ha kabalakha ya ka jingat badlakha ya ka jingkela pinyo i ka jingat ka banongkong ka don ka bad ka jingkela ka banengkong ka don ka kata kidai kine ki lightly ki kentin ki bakrau tam ki bangalaong ha kane ka por kane ka subjek kadai ka subjek ladangin keren ya ka kane ka mit kan khura ya ka perthai barogawai kane kan khura ya baro kiliang jong kacing em jongi kan khura ya baro kirukom em makane ka perthai kajingat kabane eskam hapdeng jong ka perthai jong ki jingkela kine kidai ki bangan bu hakmat jongi hakane kamit kabaneng kong kalong bangan kli na kabenta jong pi kalong kat no tli ki perthai ki don hapo jong ka perthai kat no tli ki perthai ki don hapo jong ka perthai Katna teli ki jingat kidon hapo jong ka jingat katna teli ki jingkela kidon hapo jong ka jingkela kita kedai ki jingkeli ki bae hanrai ki basok yanga bat yopi ya ka bangin jubab yaki POE menta kane kabayat rengkat manga bat mapi hakane ka perthai
Kai kata ka pertai. Kai ka pertai. Kalong kumno kata ka pertai. Kajubab. Jong kiwei kijaj benriu. Kan ya per na ka jing jubab jong kajaj benriu ka jongi. Kidon kijaj benriu ka pertai kiba jubab baka pertai kalong kaba pelun ngiro ngidon kiba jubab baka pertai kalong kaba pelun henrai totip baka jing pelun jongka kalong kaba saudong kata kadai ka pertai kajeng pelun jongka kadai kaba saudong pikiran ya kai pinjin dalaong saudong ke pertai nen ya ong no ne pelun ke pertai kata kadai ke pertai ke bengingim kane ka pertai ka bangi ngiem kadai ka pertai kari jongki bayem ke bapen kre bakidai banyop kaba pela ka pertai ka bangim hakane ka pertai ka bangingi ya im mjusya yu bayap ne yo adon ne selai kra ubayap ru uyami lang sedukan sya mjudan kane ka pertai ka bamot na ka benta jong ki bayem bakin praktis kumno banyau kata kadai ka pertai kane kadai kata ka pertai ka bangi ngiyayem ngiyasyong ngiyasa bat kadai hakane ka pertai ka bangi ngiem lapnyai dakawai ka bakraubor bat kata kalong kapor ublei ulabu knang ban sensyar ya ka pertai kadai kapor kadai kapor mdai kamit mdai kasngi mdai ubnai mdai usnam henrai labo ya kapor kum kanong sensyar badai namar baka sensyar kapor don shibon ki pertai hakane ka pertai lada kapor kam sensyar tharai hadu menta ka pertai kan don tangkawai dai namar baka sensyar kapor kakabun teliki pertai hapo jongkane ka pertai ka bangingem banginnya praktis ya lade hakata ka pertai bangin la cakawai ka jaka ka bom sensyar syu da kapor pi hang ne ta kapor baik ka penia jingi pinwan pun kendu ban nga lano lasyai kapor kesensyar yang apa di pi nginya praktis ko para bangaj hakane ka pertai jong kapor banginya pun kre ya kata ka wai pat ka pertai ka baklempor dalami nang ne kadairi jong ka sinot pedeng nyin hap ya ino syene kadau kalong syatei mdon porsyo daim dai nen yarak lang ne katu kadayari jungi syatei ngin ya pej hau benai april don program syeno kapor kalayap ha ka pertai badai namar kane kapor katau ye ki bon ki pertai katau ye ki babon ki jingai katau ye ki babon ki jingkala kata kadai kane ka pertai ka bangi ni em ka bangi ni syong ka bangi ni sa badai na kata kadau bangiyo ya kane ka pertai hapo jong kane ka pertai kum bangi em menta kane ka pertai don ki baong ya kane ka pertai bagadai ka planet ka pertai jongi Henry to tip para bangay
ka kerteng jong kana ka perthai ka bangiem menta ka bala sensyar da kapor ka kerteng kumno na ka perthai ka bangiem mangi ka kerteng ka bapura jong kana ka perthai ka bangingim halaga jong kap kerteng kabaki kiri jong kap perthai ki ai ya kane kap perthai ka bangiem ngi kikmi kikpa ngi jupen kerteng ya kane kap perthai ka pamenta kap perthai ayusha kane kata kade ka kerteng pura joka kap perthai ayusha kane Habayoi yakikon, habayoi yakijingdia, habayoi yakino, hangne hakane kasla perthai, kata kadai kajingkeren kajongi, kaperthai ayusha, kabakum kene, kata kadai kaperthai kabangiem, kabangisyong, kabangisa, ton yakut no ayah kaperthai. Kae kene ke jingai kae ke jingai kat kom ke jing ngau tho ka jingai kadai kakti traikam ka jong ublai hangne hakasla perthai kata kade ke jingai ka jingai kadai kata kabam judon kano ka jingkeli kabam judon kano ka jingpen shisha namar bakadai ka jing shisha kata kadai ke jingai kan mau habangi don ka jingai nginem don ka jingkeli don jingkeli ka jingai don dangayap 2000 dok baik na don bakali yap le yu nu briu kadau kalong bakadon ke jingai kam judon jingli kanem kuaru ya ka jingpen shisha namar baka jingai kadai ka jing shisha batotep baka jingai ya kana ka perthai wumdai satia tang mangi ki briu ki badon uksoj ro udon ke jingai ungai ong ke tien ke jong ulai kane ke jingai kadai kabangi ngidon ke jingkermen ya ka bom yoi bat ka airu ka jingshai ke bapaka ya ka ei ke bangi ngikirmen kata kade ke jingai ka jingai nang ne sesurak kayo i biang tang ba ya kata ka jingai om la satia ya ka ban pej dakine ki khmat ki ba ken jabriu henry ban yo i ya ka jingai khabrep ya lagi jong ki khmat tang ki ba khabrep ya ka khmat ka ba ken jado phin yo i ya kata ka jingai kabakrau gajongi tetap kaki para bangat ba kibriu kibomdon kajingat lane kita kibomngat kidon shibon kajingat wat ngau pelamo ndapia kendu yau briu bomngat wat ong ba umdai bomdon jingat henry utu bomngat udon shibon ba kijingat Ngi ki Kristen ngidon kawai kajingai batla datam ngilabakla utapat ubre ubom ngai udon shibon ba kijingai pio yang memperlong Kristen rengkok kami uyong hasurak dakawai kajingai khi ka khmat ka diang da ka wei ka jingai khi ka khmat ka mon da ka wei ka jingai ha pio i kata ubom ngai udon shibon ba
kajingai. Kata kadai kajingai. Kabangin ya keren mentah akan kami. Totip ko kipara bangai kibaik. Ba kaatiar jong ukrisan kadai kane kajingai kabangila ban syam nakakten kabakordor ka jong ublay. Kata kadai kajingai. Bat sakaway pat kalong totip para bangai baka jingai kadai ka kemitrai jong ka jingkerman. Balai. Kaai rungingai. Namar ba ngidon syakalenti jong ka jingkerman. Ngilai banyak thong ya kano ka jingya thong. Ngilai banyak le sport ya kano ka jingya le sport. Ong ya le football. Ngi ki postor. Bat kino ki player ki balapau ha ka perthai. Wat langi lati kena. Bangim nang ru. Dang don tapi ke jingai. Dang kermen lah ka kermen. Kadau kalong baka jingai ka don. Hapdeng jungi. Tangkawai ka basyay kabanga nganbu kai kata ka jingai kalong ko para bangai balai pidon katamet hangne. Balai kat kane kaler. Balai pidon hakane ka jaka katamet. Bat ka jubab kalong kadai ka jingai ka bapenla yang abad yapi bangin don hakane ka jaka hapo jong kane ka janmet. Namar baka jingai ka penyoi yang ya kata ka jaka ka bangim syam yoi daka kemat ka baken jado bat ladangim don ka jingai nginem don hapo jong kane ka jaka. Ngangai piatip ha ya kawai ke jia tu kana. Kata keempat da jia Islam. Kadon hang tai hari Amerika. Kawai kemerat. Kabak hampir kemerat. Bat kata kemerat. Kabak kiri ustad ru ki klem la ban ai kerteng. Kabaya daidur. Kata kemerat kabala ban kenti shipoput. Si puput nang nehang tay kadang jom kata kameran. Henry ka balingo kalong balari hakaway kapak hari Amerika bat ya ka kenro jong kata kapak laker sauput. Pi kan jom si puput ya ka jingker kadang sukba. Kat baunong Amerika pat uker tang sauput. Kasa hang ta khat san senem mentah. Kampat jom. 4 jom hadu mentah. Tip lano kan jom tip. 4 jom. Kira ustad. Kila pusan. Kila perkat. Balai bagane kamrat. Kabala ban ringko sipopot. Tang saupot. Kam syem ringko la sausnam. Om don mano ubalala ban jubab ya kata. Henry hakawai kesngi kawai ka kena skul kabadang kendai snam karta kalatip ya kata ka kana syapang kata kamrat bat kata ka kena kalabu kerteng hakata kesngi ya kata kamrat bat ya kata kamrat lapen kerteng daka kena kaba kendai snam daka without faith. Without faith. Daka klaim jingai. Klaim jingai. Namar ka jingai kayoi ya kabangim yoi daki keman. Henry kane kabapli bakam don jingai kam shem yoi shalendet jong kisau potru. Yoi. Banda day baka yoi lupa siya to. Kala rengko nadu meno.
bakam yoi bat kane ka kerteng kane kat hadu kine gisngi ki bamenta nganem batai stat namar bangampat poi alade lada don na pedang jongpi ki balaya poi saya leit pek ya kata kamerat ka kerteng ka without faith saya leit pek kata kadai ka jingai bat kai kane ka jingla bat tetep ko para bangai haka pertai baro kikela bat tetep ka bom kela haka pertai kadai tangka jingla piju syam ka jingla kela taru hab ai nomor phone ni tang ka jingla ka bom jugla hakane ka pertai ka bangingim kata kadai ka jingla batote bro bala dadon ki bom kela kadai pan ka jingla klem kela kadai ka jingla nganadu menu-menu ngam kela ngadai pat u kela hi kata kadai ke jingla saya wat mapi ki ai kita kikam ki bom kela hanrai kadai ke jingla bon ba ha ke jing em jui kawai kalong ba to ngin ngau tho ba kita kinong song sinong hakane ka perthai ki breu hakane ka perthai ki bakwa ya ka jingkela ki dai ki breu ki bakwa ne skem ya lade sawat mo ya kita uno breu ubakwa bakan kela udai pat ubakwa banne skem ya lade yala dem kuat gelar. Saya wat ya kata kadai ke meaning jong ke jingkela. Kuat baka pertai kan kela henrai ngakua yala de bangan skam. Kenang bangan yo ban pen kela. Kata kadai ke jingkela. Bat sakawai pat kalong ka jingkela. Kabakela hakakti ka jong ublay kam don jingma ai ladangi pule bnia ya kakten ka jong ublay ngin yo ya kasabot kino ki jingkela ki bakela haka syempri akti ka jong ublay haka slakti ka jong ublay kam don ka jingma ya gibreu kajing kela kabakela syabar nakane kak sangti ke jong ublay kapu kajing jot kabakrau ya kane kaslah perthai ko ki para bangai bayet kita kidai ki jingmot jong kine ki kenten ki bakrau ki badon hapo jong kane ka subject bat menta pat kalong ki ai ken kita ki jingkela ki banging ibat hapo jong kine ki sngi kai kita ka jingkela kat kibor, kat ki thmai ba, hakane ka perthai, ki don, kine, ki jingkela, ki bakrau, ki bakdop ya shibon ba, ki jingkela. Ka banengkong, ka jingkela, ka bakrau, ka balapenlong, hakane ka perthai kalong, ka sany perthai, lane ka sensyar kadar. Kata kate kuwei, ka thmai ba. Kabangila banong ka politics kata kadai ganong wanra ya ka jingkela ka politics lane ka san pertai kadai ka metba ka bakrau ka bapen kela hangne ka sela pertai ya ka perkat ya ka perdai jong kibreu kata kadai ka jingkela ka bakrau
Kadau kalong habangi yoi hakane ka pertai kabangi nyem kajing mot jong ka sain pertai kalaya pher bat kine kisan pau ki henrau pau snam ki balalai no para bangai bayi kane kadai kathmei ba jong ka jingkala namara kine kisngi pin yoi yakiri jong ka pertai kila penkela ya kane kasan hima sima hak kasensyar hak kadar ke jongki bat pinyoi baka politics haki bakom kine gisnge kapong ya kaju kasut Henry kakper kirong kapher kirong tang nakarong kalala aban weng ya kacing mot ya kacing perkat tang nakaban takarong kala aban weng ya kacing bo tingkai ki babon jai ki bayadai bat kalong beriu bat kaman beriu pio i kata kacing kala ka bakrang haka sensyar haka kadar kane ka sensyar ka kadar hakine gisnge komba pio i menta Hioi menta kane kajing sensyar mdai tang hakari India jonge Henry hasaudong kiri jong ka pertai ka politics lane ka sensyar kadar menta ka kuwa bot nakibadok ka kuwa spa nakibayo kata kade kajing kala jong kane ka pertai wat len ya kajing sya hakari jonge ka badang dok katno kan la syan kane ka sensyar ka kadar Wada kari Amerika, kari kabala im halor jong kaspa. Henry kadang dawa ya ki bakum kita. Kane, kadai, kanong penkela, kabakrau tam hakane kasela pertai. Menshua, lada manga, ngakua bangandon hakata kajaka. Bonsin ngong, bangan IT ala kajing im, naka bentakari. Kadnongot kinong sensyar ki balalai no kilamat ya kacing akacing em tang nagadau bakin bu ya ka sensyar kadar ka babet ka babiang ka babet Henry minta kane kalanang hirdor kane kalanang hir Om syu yalade menta ka sensyar ka kadar kam dawa yanga banga ngan IT na kabenta jong babon balang Henry kane ka sensyar ka kadar menta kabu yau babon balang baun pa na kabenta kari dai na em kata bo yau pai ba bau dai ban pa ya la ka jong kari baun mat ya ka jinge na kabenta la ka jong kari kabau syong sa kata kedai ke jingkela jong kane ke sensyar ke kadar jong kane ke joko bementa paje kiri jong pertai para bangai baye totep bakane ke sensyar ke kadar hakene ke snge ke bementa kalong ba ka sensyar ke kadari kam junge ju ya ka ei ke bamakahi ke kren kanongot mentah kasensyar ka kadar kadang nget yelade kamla syu ban nget yelade kadau kalong halor jong kine ki jingkela ki bakrau ki baka kamat sensyar kadar mentah pekiri ke pertai pinyoi bakam don syu dakum weipan kayoi tang ya kan next election but kam yoi ya kan next generation ngeyoi tang ya kan next election ai kilong din jungi kinmat ya kecing tang bakane ka kejat ka bangayeng kalong ko baskam kata
Kadai kajing penggela jong ka senjar jong ka kadar. Dai na kata kadau ko ki parabangai baye ngin keren ya kajing sisa. Uno, ubreu, ubabha, ukam pernai, haka senjar kadar ban ya hayeng mene. Kinyai na am ya kata. Ngala pernai kat ne hayeng mene. Hatodon manga haka senjar kadar. Dam pernai biang dak muai. Lakum basyut do stil hiken. Dai na kata kadau. Kane, kadai, kajingkela ka bakrau, ya ka ba kasensyar ka kadar, ka wanra. Baik kiri jong ka pertai, pilayo ilot, ka ei ka ba maki kidon. Ka ei ka ba ki kidon. Ko ki para bangai, ki ba ye je. Baik ka sensyar ka kadar. Kalong kumno. Hakiri jong ka pertai. Ngi kermen ya ka ei. Hakiri kraubor menta ka pertai. Hakisnam ke baladap. Kari Amerika. Kaong ya kari Rusia. Kumno kaong. Kaong kumno. Godless city. Kanong ba kari kabam don belai. POI mentadang artayo. Jia ayo. Uputin wong yautram. Kari kabam don belai. Kari kabam don belai. Kadau kalang namar baka sencar ka kadar. Ka kelas tet ha kategori. POI. Kai kabadon, kai kabaki kiyomat, kai kabamaki kipas sa parlimen kajongki. Kat hadu bandayo bat ya kata kekerdan kum keri kabaklem play. Kasenjar, kakadar, kadai kawai, kabenta, kabakrau, hadu kata-kata, ya kabamangi, nyidai. Ya ka bangin pek hai ki bakum kini kisngi. Bat pinyoi kita kiai ki balarai daka senjar daka kadar kadai karai kabatu ya shibon ba ki mensim ki bokordor hang ne ka selapatai. Shibon ba. Bat kita kiai baro kidai kita ki bamangi. Ngin perkat kum ki bangai hakajin yai lenti kajongi. Ko ki para bangai baye phen yoi ya ki jing ki bakrau ki bakasen syar kadar kawanra akiri jong pertai. Pipule nem pipej nem ya ka jing plasya mensem jong kawai ka kena anang tay negari Israel ka baladu no ya ki kemi ki kpa pipej nem kadno phine ka do nut jong pi lem da phi jau mat ngau breu uba do nut hadu kata-kata yang asyatai la yatib du do nut ngam juyam nga. Obat penmi umat nanga telah sitom lakum ka eitip. Ngam mi umat. Ngas ngap ya ki kubor ki bala plasya mensem da ki kon lanot ki bala lanot kop da kata kabor bakane ka pertai bat ki jing senjar ki bala penmat ya ka jing long kun swat ya ka jing long kun rangli ki umat ki jau na ki kemat. Ngam don ai syuk menta ikon ibaret ibadang rius nam nyaus nam minong ngalado no ayai mai pa ngalado no ayakimen ki para ya ki bayeng ki basam ngalong marwei hai ki bakum kini kisngi kat nongin la bansyan
Kita kidai kijing penkela haka sencar kadara ka pertai. Para bangai sakawai kalong ka sencar ka kadar kalalait no bat ngiyo i menta ya kawai ka jingkela ka bakrau bat kata ka jingkela kalong ka imlang ka salang ka bangikot ka social. Ka bangi imlang salang ka pertai. Kai ka bakta ya ka jing ya imlang ya ka jing ya salang ka jongi ka pertai kumno ngilong hakane ka pertai ka bangingim kai ka jing e ki para priung idon ngi e bat ngi e ka bakham it bha ka dei ya ki lok ki bom don kam ya ka jing ya rap ya ki paralok ki bom ju don kam jing ya rob ngi kham e ye ki ban ye ki lok ki badon kam ye ki jing ya rob ngin len ye ki jing sisa ha ka imlang salang jongi hang ne ka sala pertai ngadang sngap yu we rang ba u bakren ti phi ru ngathrai phi sngap tang ba le se yo ba Pimdaya pensyongdor Ukraine ye gini gikinten ngayeng hang ne nakabenta kari bat kajaj benreu ngadai ubreu ubanga ejlot yaki para khasi lajong laki hakano kajingem ngam don iwairu ibang isi ialah kajong kajaj benriu hakajing jonga Henry ngatip bakidon ki para kasi ki bom ya ki para kasi ngada isi iap piau bakumuta kata kada kijing pelasum sim ngai lot ya ki kasi bro laki long kano karukomem ngai tina ka benta jongki tang bakidon ki para kasi ki ba isi ya ki kasi ngada isi yap ya ki tau e ju kasi bakumno kata kadai ke imlang kasalang ka jongi kayem lang kasalang ka jongi hakibakom kine kisngi hang nungin ya wat ya kejing map gini kisni namar ba kejing map kasyong tang hikikti ki baklain bor don jing map hang awarit lejong na yau trom ngan map no ya pi mo em tang hikikti ki bahe kajing map hangi uberia kajing map kasyong hangi kalong tang ladau he ngan map dem dai ya syo arngot ki pensyoy ki kena arngot kena samla ya kruit mo ya kruit ndala ya kendo we longkot kat ne we jurong kat ne bolongkot wong ngala mak phi kadau ka long bom nut phi kata ka dei ke imlang ka salang jonge gini si bom nut kata kadai ka imlang ka salang ka bala syongper hakibakum gini gisngi kai kecingnya dai jonge para breu hakane ka pertai kom ki bangat kom ki khon ki jong ublai langi long kamlo langalong kinong wei nakabenta jong ki para breu ngilong ki ai hakine gisni keli yala de haya kane ka pertai ka bakat kane ngalong nem kamlo ya ngalong penban unong wei nakabenta jong ki kata kadai kecing dawa, jong kecing gela, hang ne, hakayam lang, hakasalang. POE mentah. Ngia keren ya gay.
Nge kasinat ngidang ya keren kumno bangin ya rap ya kita gibreu ke ya kendo ya kecingem ke bala hap syaki drugs ke bala ya hap syaki negi jingde ke ba penbu aj kata ke de jing keren ke jongi Henry ka imlang kasalang jongi ka kela da ka khongpong hakibakum kinegisnge kabom ya dai dur syo bat ka ai ka ba ka kten ka jong blai ka yathu para bangai hakasinot kilong yeng baro philayo ya ka kot ka bala tho kerpang da ka sinot ka jongi ka ba phin pule klem kain dor na ka benta jong phi Pilayo pediang habaro kiyeng Kristan la pila pule ne em yaka kumbakalong day na kadau jong ka imlang salang hang ne haga sala perthai nang no kami kawai ka kerteng ka bai jli hang ne hakapor ka bangingi em kat hadu badon nakikon jong kari ki balara ya kilamayong jongki tang nagadau bangi persya haka imlang haka salang tongin yakot menta haka taka imlang haka taka salang bat ka wei kalong haka ne ka perthai haka jinglong met ka jonge jia ayu ka perthai menta langin pekai yaki khubor Haki mobile phone jungi ngin yoi ya ki jingpla ki bakrau ki jingkela hang ne ka sla pertai kila bandai ki bashisha kila bandai dai ki bashisha Henry ki jingkelahi kisa ki jingkela Piyoi ya ka jingkela jong kane ka sla pertai ka jongi kane ka sla pertai ka ba aibam ka ba aidi ka ba long ka kmi na ka benta jongi ka kelalong kalanot kane ka pertai ka bangiem ka bangi khat ka physical ngiyoi bakalalong kalanot ka bakrau ya kejing im jongi hangno kata kalawai na kabenta kine kikon ki bedang bot na den jongi para bangait bait kane kine kiai kilong komba kilong ban yoi menta kajing keustat haka pertai habaro kiliang umlengka ngadang ong mene hakawai gayeng hakapor bangidang ya kena samla bangi kasnong umlengka komlong kumne ngimju kham yo i kiyeng hakasnong jong pi umlengka bangi ngiawan yo ngiawan hat nakane kasnong jong pi kiyeng kisem jong pi kibaret kisyong hatrai jong kisopo nong klau menta kalalong kasorba hakane ke jaga kata kade ke jingkela haka bormet kabangingi im hakane ke sela pertai kajing longsor jong ki jaka nong kendong kamdai setia hakata ka jaka bala buhai sinong tangda kibriu henrai la buhai sinong ru rengkat bat kijing sneu jong kane ke pertai Ngi setiai sesilang menta ngi lanang keu seperang kaladon kecing ma yang ngi latap longsor teh kumba blok kali hamot peran ngi setai lo blok kali teb katrok ar hajar simit kaya don urunga ulej na surok ubri ulej na syakau kata kadai jingkela ke bakrau dai na kata kadau bangi persyang kat kabala bangin yo ano ada ka shortcut kane ka panuan na umyam hang ne kermen ladangin long sinot mengi setai ngin yo ya kata ka way pat ka jingkela
kaban ya rap ya kejing im kejong. Ko kipara bangai kata kadai kejing kela kabala wanra hakana kesla perdai damangi kum kibreu kibayem hapo jongka rengkat bat kini kejing start jongka ne kejuk kabamenta. Kane kejing start kala kuralut kum bakura kiwei kejing start yo reu. Ngiru da kejing start ngikura ya kepertai. Pinlai ciki hospital mentah la khura lut em ureu dam khura ru kuak khura em ngi boro tangkat no ureu kumbo ong itu iwei nga khambun hospital banya hayeng yale yami pun kerteng sadaka yeng mei kharu ya ka hospital kajing start kabingiyo dia kata kadai kajing start kabawanra ban penkela ya kana kapertai kabangingim kajing start kabamangi kikon ngila ailot kat kabadon la kane kabangi ai kan bat na em ya kajing ngai jongi menta kai kajing start kapertai kabikwa pek kini kiji kilaya ap man kasnem suji siji kha kita kiji na kiji 2 sigi 3 na kiji 3 sigi 4 na kiji 4 sigi 5 sigi 6 sigi 7 ter kin sami kilanang kha kana ka perthai ka ustad Piyoi menta ubreu dagane ka jing start kabakenja perthai don kamshu ya kana ka perthai ka bangingim ngam phi ki badang em hakasinot pedang habaki kon ki yo shuti ngielait bam khana shadam sai ra di tipin shati pitip kiri ki balakiu seberang lej bam ja pengat syaumat syaki wei ki planet kalau long bit yang ini planet yang ini teu dei hadam sait syatei ban ya lej kai syatei ban ya kam ye ki jaka Ketua wei kesenam, dang don wei parlok jonga nang tai nari jantia, uba phone kai yang au, udah berius pai. Uang pastor kadon ka wei kat karna kal kata katerwadi ya kajakahu benainya tet. Perkat adu kata teh. Ngong garam na katan, ong nyau hajar. Ngong kata tengah don, kabai tho te ban lech chatem don. Don bay gali POE kita kajing start ka bangingim lasus ngau kum bakalong kakam denda ya kajingim jongi kibreo ka pertai handrai kane kajing start ka balawanra ban penkela ya kane kasla pertai ka bangingim kadon kajia tengku ka bakrau bat kajingai ka bangingidon Ngangai barok piyatem ya ka projek ka bakrau ya ka basibon teligiri ki balaya sang hakine ki snam ki baladab ban ya lej ban ya jit briu ban ya lej sa junom hawai na pedang kimat penang barok ngi yatip ya kata barok piyatem Nyaungot lajet ki kon samla na ka pertai bakidai ban lejsa ban penbiang na dong sedong ban sa syawai umat menang ubakila lejtang bat kin nemwan paishu artan syakane ka sela pertai habang iyo ya kabakum kata ka kubor kanlong ka kubor kabapot nyang kenja baladadai ya ki kon jonga ban lejsa junom syakawai pat kajaka ban penbiang nadong syadong daki bilion la pelot kapisa bakan biang kabam na kabenta kajing im jongki hang tai
ngam tip ka to ko project ka bakrau alada kam don ka jinga tengko bat ka jinga jongi kum ki Kristan kumno kan long hai ki bakum ki ni kisingi Kitab bagawai ka kon samla ka bala syajit kerpang kata ka project kadai ka wei ka kon samla Kristan na ka wei ka balang hangti hapo New Zealand kane kan sami ina ka perthai ban lech sa junom shawai padumet benang pila ban mudur ya kata ka kon Kristan tang shula bena ya kata ka kubor ki temen basan ki pastor ki bapek ki bajungo ya ka balang ki hab ban perkat kumnongin le ya ka khon jong ka balang ladakan lech ban sa ang tai le omno kan sami jendat nang ne nakabalang nakayeng kasam kan lech ka wei ka jaka kan nem wan pai shu lanuru ka ingin le ang wei urang ba jong ka balang la kumno hakas ngi bakami dai bantit bajayau tagadai garai tet bajayau miim teh kan kelihi maka mano bayau he ong wei urang ba kaladai shisha namar ladangim transfer ya ke kerteng balang dei da transfer kerteng balang tentit bajaya pleyu syateirum don balang kaladai bait satang katit bajai kata kadai kecinga tengko ha kaba ngi kum kabalang ngimat hakane ka perthai jong kane ka jok jong ka cingkala e kum bakane ka perthai kayat la ka jong kalenti henrei tetep bakadawa ya ka jingat ka bakrau ha ka jingim ka jongi kaba kawei kalong kawei ka jinglong ka jingim ka bakenjam sem spiritual ka jingim ka bakenjam sem ka ei ka bangi ngidon hagi bakom kene gisngi phiju berkan Utrai Jisu wang to khilai syak perthai to yalap ya ka gospel dapen long senran bat dapen baptis ru yaki henrei ka ei ka jinglong mensim ka bapio i ka ne ka perthai ka ei ka jingla ha ka jinglong mensim menta om shu bangin lai syak awai ka perthai Om shu bangin lech ka perthai ban penlong Kristan ban penlong senran ye ki benreu henrei menta ngi lech ki balang ban penlam weri ki pio i kata ka jinglong mense ngime nala ka jong ka yeng bangin lech syakano kano ka balang syaki kon jong ka balang ban penlam weri ka jingmot jong ki Amshu bangin ngidon kata ka mission bangin yalau ya kekten ka jong ublay kata kadai ka jinglong mensem hakine kisngi ki bamenta bat phen yoi hakalang saudong jong ka perthai wat kirat ba jong kiniam kilapen bena dak hongpong ya kekten ka jong ublay phiyoi kita Pios ngau ya kita. Pios ngau ban keni no ya kai ka bau blai ulabo na ka benta jongi ki brio ha kana ka pertai. Ukpa unlong ka kemi unlong ukpa. Kita kiai wat kita ki bakrau bor.
Kipen benar syaka pertai kabalong kaba persya ya ka hukum belai haka jingem jongi kum kibreu kata gadai ke jinglong mensim mai ki bagum kini gisingi ka jinglong mensim kabawan ra penban ya ka jingya paj ya ka jingya pra haka long yeng haka long sam ngis ngau he ya ka jinglong kaba kenja mensim Henry ngis ngau khoj yala de ha kane ka perthai mentala don ki para bangai jongi ki baduai kim tre shu ban ong unong pop keju berkat ya kita ban ong ko trai tomap ya ki pop jonga kalabean hagi kata kadai ke jinglong ka bakin jaman sem ma kene gisngi Kiyang akan ongrem bau Jesu ula sait da kasnam ka ba koridor haulum Calvary balai ngintang pop Sngau kumbatang shu sait u Jesu ula shu thia be jing thia klem le kam shu kenjat ya ka kemi ki khon malakas nyin da duai mlong ban ong ngau nong pom Kita kidai kichinglong hangne ka subject ka kedau na ka benta jongi ka jingai ka baneskam ha kine hakane ka perthai hakine gisngi jong kane ka jingala ko para bangai bayet ngilayoi yakine ki jingkala ki bakrau ki bangi ngimat nakawai ka por syakawai ka por kai ai ka bapipusan kai ai ka bapipi perkat kai ai pi perkat katne ki jinge ki bangi ngi yakendu hakane ka jingkala jong kane ka perthai ka bangi ngim Kiai baro kim long shu kumba kilong hakitai kisnam hakitai kipor kibalaleno Nyenyoi menta kiai baro kila kelalong kum kiai kibatmai Para mengait bayit kaneka subjek kanda keren naka benta jongi haka bayadai bat kilong yeng haka bayadai bat kilong sam ko kikon jong kapalang umlingka topet ya kalong yeng ya kalong sam ka jongpi ka papi pimat haka neka perthai jong ka jinggala Lapisiam nem bakata ka jingat jongpi kalong ka baskem kat kumba ka balang kalahikai ka jing em jongpi kalong nem pet ko ki para bangai yo ba haba pio mat ya kane ka jingkala yo ba kata ka jingat jongpi ru kalech sekite ki por jong ka jingkala Ko kikon jong kabalang haum lingka baro praspa tom kilong yeng kilong sam pet yalade Pilayem hakane ka jaka kababon ba kicingait kibaper hakane ka perthai la pilari kendong nem ya ka jingait ka bau trai wai lengba kabalang La kata ka jinga jongpi kalong naem ka bane kalong naem ka baskam kane ka subject ko balang umlingka kamdai tang ba phikwa ya kane Henry phikwa ru ya ka skam don sibun ti gibriwa ka perthai ki bakwa ne tang ba kim skam phiasiam ne am yi ti gibriwa haka kuane haka klem skam Henry kane kadai ka subject kabane skam pet ya ka jingai ko ki para bangai bayet haka sinot ka jongi rukum ju kane kadai ka sinot ka banengkong phi kum
kilong yeng, kilong sam, hakasinot, topeng, ya kane kepertai jong kejingkela. Kapertai, kabakela, ngidon utrai, ubom jugela. Ubala ai, ya kejinget, hanga badapi. Ai, kasensyar, kakadar, kan kela. Ai, kaemlang, kasalang, kan kela. Ai, kejinglong mensim, jong kane kepertai kan kela. Henry kabadon kam yangi kalong, kajinget kabangilayo. Kabangila ri tengkai nala kajong kabalang. Kane keng, kan long, kabane skem, wat hapedeng kepertai, jong kajingkala. Ublain kurku, na kabenta kaburam kajungu. Amen. Haganega por ngia poina. Saka jing ai kublei kaba markeliang. Nakaliang jong kasinat, bat nakaliang jong kabalang. Nakaliang kasinat lapen bej dau moderator, bat hadin baladap nakaliang jong kasinat, nakaliang kabalang pinsengau bah ban wan sian disakamat, ban ai yaka jing kublei. Nakaliang jong kakasi jantia Presbyterian Synod. Pedang. Nengkong ipen pau ya kajing ngaungu. Bat ni ai ru ya kajing kublei. Ya ki pastor in charge. Men bersan. Ki dekat jong ke komiti balang. Bat ia kabalang umlengka barok kawe. Nakabenta kajing sang sinat. Kaban nengkong. Kabangi penlong hakaneka balang kajongpi. Pilatrei sitom met bat mensim. Ban penbit penbiang. Jaka jaka ban long komiti. Kajaka banlong jingseng hajing mandi. Nakabenta ki rangba bat nakabenta ki kentai. Pipen biang ru ya kajaka banlong jingseng bat ban yeng ki kali syamadan. Kumju ki surak ki lenti ki sengking bakin long ki babit ki babiang. Pipen biang ya ki tiar jong ki jing pensawat. Bat ki wei pat kum ka kalai nata ki traffic police medical kam ban bit ban biang ki paj ba nong wan sia ka jing seng pi pen biang ru ya ka live telecast lende ka live streaming baki badon na ki yeng kisam kin yo Gin yo asngau, ya ka kubor kaktin ka jong ublay. Nadu ka Thursday, ka bangipoy ya ka neka balang ka jong pi. Pilala bahasibun yangi. Pi ay ka bam ka di ka babiang bah. Nangta ya ki basamit. Pi ai ka jaka tiak ka jaka dam ka bapaka ba. Pilala si bun ba ki jing ba nakabenta jong i kasinat. Ngimla nyau. Bat ngimla asyuru ban seu keliang. Ya ki jing ba jong pi ka balang. Hinrei ka bangi ngidon. Kalong tang ban ong kublai si bun Ublai un kurku ya pi ka balang lengka.
ba phin long ka ba reus pa haka jing im ka ba ken ja man sim ba phin long ru ki ba dap ki ba biang haka jing im ka ba ken ja do nama ba pingai hau blai lane pingai ha utrai uba reus pa ba ublai un kerku ba ka balang nengka kanang ya syaprang da ka bor te haka ne ka por kum kadak ka bangi ai ku blai ya ka balang nengka nga kerpat ya ki pastor ki nongkit kam ki dikhat bat ki delicate bat ya baro ki bawan nasabar jong ka balang nengka bakin ngau bha ha ka dekapor ban ya yang lang kum kadak ka bangi ngi ai ku blai ya ka balang lengkang tip madu badan hang dengan ai ku blai na ka balang dan melai tai kerpat ki bawan na bar jong ka balang lengka ngau bha pan ya yang lang baro in ai ku blai ya ka balang lengka ku blai si bun a ya pi ka balang lengka na ka benta ki jing bha ki jing sebun ki ba pi pila na ka benta jong i ku blai ta ha ka ne ka po na ka liang ka balang ta sempat Reverend Moderator, ngayeng kena kapor, ban ai kubli naga benta kabalang, kalong kasian kabaning kongnya kabalang lengka, ban pediangnya kajing seng kabakum kani, kalong kasian kabaning kong yang ban ai kubli, kerpang, kumtang semua shifting, lisi okindon. Kibabun kijing dunani kijing tam kijing light subhaban mahap ladadon ningkong ning syap ngi aingu yu blay try konrad ubalong utrai kabalang utrai kakam ubalakir kui kabalang jongi bat igremping kesan baro ngaduk kabasdang bakum tangi la ban pediang yang ni kijing seng sinat kumni ku bakalong mentah Hoi lesi wat happening kijing bombit bombiang ki bangila ban syem lesi na kaliang kajing ka balang nilai persangkat bangila ringi kerpat bapin ometho kata kalong kajing klot na kaliang kajing ha kalong breu man breu ni sngo ban pan paru kajing sngo ngu ka bakra yu bleu bala kerku yang ngim ka balang bat ingilang baru kumpat lang juga sinat ha ka baula ai ya kamariang ka babet ka babiang lesi wat happening kumangil sakhi lagi jong ki kmat jong kajing penwit kali kaba lisi ngelak bon perkat aka jing sku thu len ha kajing ngek kaba kum ki bangek lisi kali lisi kalung ka wei ka ba ubleu penja ka ba u tip khamha lisi ngasu perkat lada jur slap lisi kanja ayu lisi kajing penkrek jungi ken pulom lut baro len ken long ka balen no Ringi nget scam bo boleh YouTube khamha ubadon na kajong kaplan la ni kajing start kajong na kabantaban penyait bet penyait renti yang ni kajing sing sinat kajongi ni ai ku boleh kerpang ru ya ka KGP sinat pedeng bat ikinong penyait jong kabaro ki bala ibet ban shani hangi kat ya ka kam ka crowd bat don burom ka bangimpat jumlin menu kalau ngajing sing sinot kabanengkong bat kasian kabanengkong ya kabalang Presbyterian Lengka ban priang ya kabakum kan ngajing sing pat ba hoi kum kabalang ngiladon hakakarta kum basispa sapunyo snem ban ngidang penkre ban rakhi ya kakwasi centennial jubilee kabanlong hakasnem arajar alpupra Andrei hakajing day bat kani kakam ngisutuk kampat biang ngidang long kibadang lung
kum ta ngim artatin bagi don sibun ke jing duna hoot ke jing kersyan ke jing ai mensim ke jing pinslur ke jing ai boy ai bor ke rangba juga sinot ni sngo ban penpau ke jing sngo bagi jing ai kublei ke bakerpang na kaliang jungi ke balang baklalong sisya ke bor ba ke bakrau bangila ban penlong kumni kum bakalong menta ni ai kublei kerpang ru ya ka selong sep ngi presbiteri bat ki balang baro apo jong ka ki balai kersyan rat ba ingi piladon ringkat bat pila kersyan ingi lemna dei ke jing itu ilang jong pi ngenam la ban pendep iki kam nang tangi pen pauru ya ke jing songu ya ke John Roberts Theological College ya ke balang saumer ke balang pentolum peneng ke balang luma ba ke balang nomlong ke balang nong pior ke balang nong rim sado ke balang nomadan ke balang maulinga ke balang langkerdem ke balang laikkor ke balang nong temai ke balang nong se ke balang jongsha bat ke balang nong besap namar ke jing ruai pen hemen si bat ke jing ruai poyo ke jing sing baper pila ai nyong kublei sibun namar ke ni ni pen pauru ya ke jing songu Reverend LS nong plang i bala pediang ya ke jing kerpat jungi ban long unong kren ha ke jing sing pai ba mata ke sniu try ke khat riu tarik benai balai arjan alpusan ha ka por sibiji siteng janmit ni pen pauru ke jing songu ba ke jing kublei kerpang i Reverend HK nong besap i bala pediang ya ke jing kerpat jungi kum ka balang ban long unong kren ya ke subjek balang ka baong ka jingnyet ka banek scam ha pedeng ka pertei jong ki jing kala ha ka jing sing pat ba ha ka pon riu steng janmit mentaga sngiisumbon ong kubli sibon ubleu nang kar khu pi baro arngot bat ki longing ki long sem ki jong pi ngai kublei ru ka balang ublei umlengka ki bala priang ki jing kerpat jongi banyadon lang ha ka ni sngi ha ki jing sing baro banyamani bani syakri lang yu ublei Isngungu sibun ikrang ba kabalang Roman Katolik ru kumju na laimer ki balai don benta ki balai don rengkat bat ngi kumba ngila kerpat kublei sibun na ka benta ka jing don rengkat ka jong pi ngi ben pauru ka jing kemen namar ka jing don rengkat ki nong sensyar ka jala ka jongi ki balong ki minister ki nong trei hakmat bat UMLA kemelim konstituensi bat gerang bak snong gerang bak dong umlengka kumbang ngila kerpat naduk ke basdang bela pelaj ke por ke bakordor banyak don rekat bat ngi skopan ai kublei naga banta jong piru kumju ni ai kublei ke ru ye ki minister bat ke officer bat ke staff jong ki department ba per jong ke sarkar jala Meghalaya jongi ye gerang bak snong gerang bak dong Iki volunteers jong ka snong melengka ke bala penbiang ki jon kamparo ki bedai be ke srok ke umbam ke umdi ke kot ke kia ke khut ke subah nanta ke traffic bagi security ki fire service bak ki we ki bangi melak banjir kerteng nganget ngilasaki lang baro ikani so ban aku beli kerpang nak banta jong pi ngimlak ru ban klet ban penpau ke jing songo yu MLA barem ubalong menchwa ukun ke balang presbyterian melengka Ba Hamlet son dokling bala sim kiai ki kam baro ki bedai bakani ke jiseng sinat nadu bau donglong MLA jungi hadu menta tang sutip bakani ke jiseng sinat kan wan hang ni ngilawat jerap nong ni rang ba bat blak loilan ni ka ban sim kiai ki kam baro ngim klet ru ban penpau ke jing ai kublei naga benta MLA ba menta ba RV lengdo Balbut dia ni kam baro kum ta kublei sibun ya pi baro arngut ki bolong kinong mikmat naga konstituensi kemelim konstituensi jongi bat kumju naga benta ka jela ka jongi ni sobat ong kublei sibun ya ka jing syakri ka bakordor ka jong pi naga benta upat ba nong snong ni ai kublei ru ya ki rang ba snong ya ki sekretari snong ki volunteers ki nong snong jong ka snong sanmer jong ka snong mauklot jong ka snong nomlong jong ka snong nongse ba jong ka snong luma ba
Ki balai rabor ba ingin nak bantaki kamba bun sertap ki bayai dai bat kani kajing seng. Bakum ta ki barok ki long ki bayai bat renti. Kuplei shibun kumtu kalit kawan. Ngi kalong kumtu bat kajing dai bat upai lang. Dan upai ba ubayawan je seng. Ngilala lesi dak kajing trei lang. Jongpi kisnong ban penbit penbiang kajing dai bat kajing let jingwan jugi kali. Hoi lesi nak kaleng jungi lesi ngipan map yo don kono kalat galet lesi kajing bombit bombiang kajing dai bagni kebenta. Namar ngismul tu bagni kekam kono kabakia bah hadu kata-kata. Ni kerpat ipi la kalong nak kebenta kitiki bayanya ke kali la kalong nak kebenta jongpi ki pat ba riungit baro ni kerpat ba penometo. Lesi don kino kajing bombit bombiang. Ha kajing dai bat kani kebenta. Dan ring isngo ban penpau pat kajing kublei kabakar pang nak kabenta kajing snok tilang jongpi kisnong gi baper ublei nang kerku yepi kino yalam bagi pat ba nok snong ki bala penpau kajing dekat kajong pi banjal bentah lambat ngi kena kajing sing pedeng kena kajing sing sinon nya ai kublei ru ya kakur thank you bat ki riurang ba nak kena kakur ki bala penpau ya kajing krau ba kajing sebun mensim habang ngila kerpat ban ai habang ngila kerpat ban ai kajaka jong pi kabadon haslei bangin perlong ngin gajing seng pat ba koloilan klem kanu gajing penwit ene kanu gajing wit pila ai kelut mensim ban om tangkata pila kloi ru ban yetrelang ban ngi ha kanu gajing ban gajing don kam ngim klet ru ikitrai jaka kabadon marjan kajaka long jie seng kibala ai kelut mensim ya kijaka kijongpi bangin pendon kam nak kapita kan jie seng sinon kublei shibun yapi baro ublei unangkal ku yapi kajing kublei ru ya kinong trei ka RNI ke bala penbit penbiang ya ka pandal bat kijaka syong bat kiwe la kalong hamadan ya hayeng mani pila trei sitom klem tengkai ban penbit penbiang kat ka bangi kerpat tu boleh unkur kuru ipi baro. Nang tak kajing ai kujing songo bak kajing ai kubai kerpang ru nak bentaki media. Ki balai don bentalang bat ngi ban penbit penbiang ki sun kam baro. Kumba ngilapen kre kajing kubai kerpang ya iba aibor talang. Ubala penbit penbiang kajing dai bat kasaun. Bat kumjuk ru nak bentaka videografi Kaspai network jong kasinat bat kumjuk ru ka Good News TV jong kajing sesamla ka GP snot sep ngi ubleu nang kerku kerpang nak benta jong piru kumjuk so ban ong kubli shibun ngimla ru ban klet ya iba Stefan Lengdo ibalong urang ba snong ka snong umlengka nang ta iba triki lakiang hoi lembat kiwi kirang ba snong ke belashim kia kerpang ban penbit penbiangi kelenti bat ki suruk snong ki jaka yang kali bakin long ki babha ki babit ki babiang nak bata ka jinon kam jo ka jing seng sinon ni sobat ong kublei shibun ya ka jing le bha ka jing le sebun jong pi do bleu nang kerku ya pi kino yalam snong unang kerkuru ikelong yang kelong sem ke jongpi. Ni ai kublei ru ika balang Roman Katolik na laimer. Lembat kitrai jaka kibal ai kulut mensim ke jaka ke jongpi. Ban penyang kali jong kinawan jeseng. Ni sopan ai kublei kerpang nak benta kajing bahasbun ke jongpi. Mapila kloy ya kaban penbit penbiang nak benta kajing kam jongi ha kajing dai ke jaka yang kali. Ni sopan ong kublei shibut ubleu nang kerkui piru kumju ni ai kublei ru iki para bangin naki balang baper ki bahapo juga KGP senat pedeng ki weipat ki sinot ki balak banjaran dekat bat ni hari kasih jaintia ki basyong hapo uput usam jaga snong omelengka bat cawe ki balai kersyan ya ka balang jongi ha kejing duai bat kejing ai kelut mensim ka bolong kejing kerkui ngi ho ngim kler ru iki to ki para bangit ki badon na ki weipat ki kenhun balang ki bala ai jing kersyan ngi da kejing duai bat kejing ai nak benta ban kersyan ka kam ka ublei nang kerkui piru
baro iwe pi iwe. Ho ingi penpauru ya kejing songu ya ki para snong ki para tau. Hang ni ho umlengka ki bale kemen bat isit hem ban penpu ban pieng ya ki jongki ki sem ban penku ya ki compound bat baro ki junan kam kum kadak ba pi pediang ya kena kejing seng sinot da kejing kemen. Ublein kurku ya piru iwe pi iwe. Ngi penparu ya kejing songu Yai doktor dong ibalai rap keluat mensim hakaba ai ke jik sumar ke badon kam jing rap kerki. Ku beli sibun doktor beli nang kerku ya pi bad ya kaying kesem ke jong pi bad ke jing ai ku beli ke bakerpang ru kalong iki nas. Ki beli trailang bad i doktor ku beli sibun nak ka benta ke jing syakri ke bakordo jong pi. Ku beli nang kerku ya pi bad ya ki long sem ke jong pi. Nang taki kajing songu bekerja kublai ki pastor ki teman besan ki dekat ki delegates senrang bat kantai. Bat ki para bangit baro ki balawan sekiying ki sem ki jongi. Ban kerku kerdo yangi. Bat banyak simbenta ni kajing kerku. Bat kiwe. Kalau long sisya kajing singan kajing aiman sim nak benta jongi. Kum ki longi ki long sem. Lane kum ki remping kristan. Kajing wan jong pi nama kata kalau kajing kerku yangi iwe yangi watlah ipor ilong ibalang kot Andai sungguh ban kan maulem yangi ha kajing duai kajong pi. Anda pilami nak ni kabalang kajongi na pilami nak ni kasnong kajongi. Tilik siyong ikum kelet yano ban pau kajing songu kajing ai kublai kabakerpang kabangidon ban ai nak kaling balang. Di subhaban isim kelum baro bangi laai ku belai pi bat ngipan mahap ru na pi top diang ba kajing ai ku belai kalong iwe pi baro ku belai sibun ya kajing don rengkat ka jong pi leng baju ni khendet sngi ku belai sibun lek sok ngin se syampan dia kini kapor reverend moderator Ki para bangit nakabalang kajungi nang nino umlengka. Kin sumha ban yang lang katba ngidang ai kublai ya moderator. Bat reben moderator ban penbut yang kajing kren ai kublai nakaling juga balang. Ngidon ru ya kajing ruai ka bakerpang nagi kun juga balang kidon ban ai nakabata jong pikum kasinat. Dengan sumha ru ban kerpat yaki Bahadin juga ni kajing keren ai kublai. Bahadin juga kajing kublai ya irreverent moderator. Bagian subhaban sawan syakmat ban ai kajing ruai ka bakerpang ka jongpi. Kublai sibun ublain kerpu. Nak bata ka burom ka kublai. Amen. Teng subhaban kerpat irreverent moderator. Ba in subhab. Kublai sibun irreverent moderator ublain nang kerku ipi bat ka KJP senat pedang parok kublai. Nak bata ka burom ka kublai. Toki para bangit sumha kini yang lang ban penpau kadak jong kajing kublai. Ki para bangit nagalang jong balang umlengka kini yang. Bat ki samla agi kun jong balang kinwan ban yerwai.
Nagaliang kabalang lengka. Nalor baki bunkam ban penkrak. Ya kajingwan jang kenega sinat. Hendrai kidon du kapor ban penkrak leng ba jang ki kun samla. Ban besar yangi leng ba ki jingruai ki jongki. Kublai sibun piru syongsuk. Te hakan kapor ngin yo ya kajing benar satang nakaliang jong kabalang sengau ba ban a ya kajing benar. Reverend Moderator ki jimpen benar juga lengan cukup balang ki longkum ni. Kabenengkong kejimpen benar ka bekerki. Kanika kali number ML05 AD 1814 ka penwit tiki try kali kin subha ban lek ban pelajwa nakate jaka kata kalau kejekerpan ka kali number ML not sun AD way pra way sao ka penwit tiki try kali kin subha ban lek pelajwa nakate jaka kata kalau kejekerpan kabaan Isyaimon karkungor nakabalang laikor sungubha ban ap hagit yung mani hajan jakatit baji kanang ban kendu ikiba yaja bat pi kata kalau kejekerpat nakaling jokin diki para bangeng ndalawai kajing seng ikong Simon karkungor nakabalang laikor sungubha ban ap hagit hayung mani hajan jakapatit baji kanang ban kendu bat pi. Tokan ika jingkerpat nagaling juga balang kepada kam. Kalong ban yami pat ba lasai men step akapor khatui baji nagabanta ki kun juga balang. Ka jingkerpat kalong ban yami pat ba lasai men step akapor khatui baji men step.
Bat kata kalong nakabanta banya penkut ya kamadan jakalong jeseng. Di kijinon kam kitar kiba pidon kam banra kalong iki sensar lani kiwi pat kijinon kam. Kibadan kam nakabanta banya penkut lang ya ketika madan jakalong jeseng. Kata kalong jikerpat wapin subah banya bu jikan mau. Kapa arbat kajingkerpat iki volunteers kishenrang. Jong kabalang bakin ya ap hadin balawai jingiseng. Kajingkerpat nakabanta ki volunteers kishenrang jong kabalang ban ya ap hadin balawai jingiseng. Kita kilong ki jingpen ma nagaling jong kabalang kubli shibut. Reverend H.K. Nong Sam ila tai bat ila terlihat bhajai ya ka subjek ka bala penbej da ka balang hang dia nengka bat ngangej kala ai ya ka jinghun ya pi kum ka balang bat ka ai ru ka jinghun yang ngi kum ki pai lang jong ka sinat Haga bangin yai na eskem, haga jingaj. Kawai panakaliang jonga nga ai kublai ya barok kinong simbenta, klem dajar kerteng ya nuru. Endala wai kene ka jingaseng, barok ngin lej pai shala ki jong ki yeng kisem ki jongi. Namar kata lej sukuk sangti jong uturai batukup ya kabor hakan ni kapor kublai pastor ya piru nak bentakan ni ka subjek ka ba pipi bari lapen sengau bat piru lej suk sala ka jong ka jing kasem ti ublai un kerku ngin ya penwai no ngin ya wai ka tu ka jing wai ka balai spa kendai peu kendai Mensim jonga nang lek kilum kibadang sa kim long kam krau ya ki wei balala jing shep ting bat bom ngai ki jiu pen ngai yanga baki basa ki long kam krau ya ki wei ki jing ma ngin jar wai baro at likit kan Kim
Hakabawai no atau daai bakajing ai kajing isen kajing suk kajing bakajing aslok kajong ublei upa ublei ukun baru ublei umensi makui kana long rengkal lem batngi hoi long rengkal lem ki riu kui ki bamani ki bapendon buram yami ki badon na keleng sau dong jong kan ka putai nadu mentah bat syadu ki babom jukut amen. Tokan ni kalau kajing penpena naga benta gitu kiba penja iki ATM card barkum juru iki ya usabi duli kinu kiba penja kin subha bansa ya kendu sekretari jong balang ki ATM card arteli usabi kali usabi duli